Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Paul Lingdo obadeiru MDC na ke United Democratic Party ulaong bagabenta jong uba bindo lanong kadai bo unlong kum ukni jong kaseng bat amshu bandang hermadan banyakun election. Hakabaya dei bat katai kabenta nakaliang uba Paul ulaong baka jingye per jingmut hapo kaseng kadai shibenta jong kajing sinshar pajba bat ulaong baka UDP kadai kaseng kabadan perangut kinongmi khmat kat baka seng Bharatiya Janata Party kadai ka seng kabadan arngut ki nongmi khmat but hagani ka seng ki jingmi jong ki kenrum kenram hapadeng ki arngut ki nongmi khmat kata hapadeng uba AL hack ubadeu nongmi khmat jong ka penthor umkhra constituency baru ba sanbor sulai ubadeu nongmi khmat na laban constituency kalong na kapor sa kapor shusholo ong baka seng UDP lay kabadai ka seng kabadan bongut ki nongmi khmat kin don bet hi ki jingya per jingmut. Dissent is a part of democracy. Kajing per jingmut kadi shipenta jong ka democracy. De ka UDP menda ka don prangut ki amali. Lalapi pet ka BJP ka badan arngut ki amali. Ka kenram apa lagi arngut ka media zaman kasngi. Plus state president jong ki urung lang hakata ka hurira nang tu enter so Mr. Au hakatu kejingnya ke friction mo ke conflict within ke parti ke badan arngut ki MLA ba adil buat nang rum dan marwai nak kenam kulmar kat tu pereng jong u bat ke leadership apa ka kenam tapi ni kran le ya ke parti ke ba la tam ya ke kita kan number dia obviously kindan baik jingi pejimut de kani ka jingi ong ba jing tau parti thamai jong ba bendu ngada ngasu ong tang kat ni bangala de krenteng ya ba bendu ru ba haga jisha ka role ke jong i ka de ka role jong ni jong ka parti ude ideolog ude bende ka role ke jong kam de shu wania yar madan bani election mereka di benlong karul jong nong ai boy nong ai museum advisory role counselor unong salom ideolog unong sanya ki policy jong party ngai EU hakata karul di bat ngai ban kepuar gadang don ya ba bendu ban reconsider ya kini ka rai jong u bat ban stick syaga role ke bakam he ba mangi ki barang kam samla hakarta ai ngani ahyar saka lempung jong election bat ba bendo inne halor kum chief advisor kum ideolog kum unong prang ya ka perkhat perdain jong UDP